Iroi try, ipiwe ki parlong iroi try, ublen kurku ipiwe, ban nganget kini gede kipor kiya kibau blay, syam la kelet ipi, ublay ubaye kan mau ipi, tangkawe ngidon kamban pai, ban ai kedok not kejungi baro sutrai, hagan kapor, ngan shuya lambat ya baro ke Jingduwai, benamar ba kadang kejing kentu akan mensem jonga bangan Jingduwai bik menta kesengi nak benta jeng piwe la ijong jindon kam jing kemilenti jing angnot ke ka ba pidon kam pi angnot pi kemilenti ude ublei uban jubab uban kia ude ublei uban penlaj pi hane kapor nganya lam pi ha Jingduwai ko pa jengi ba peneng ngawan ha kerteng ujisu kan kapor kan ka klepmat trying a duwai ko jisu nakabantai wei ki bayos ngo yakane ka voice message ko pa ki bape yakane ka YouTube ko trying a duwai ko jisu hakane ka por ko pa ye wei ko try jisu nga duwai kane ka por ka jingpin khia ka jome ko pa kala bandai ka no ka jing shitam ko jisu kala bandai ko pa ki jimpang cancer ki labande ki jimpang TB labande jimpang tumor labande jimpang breast cancer labande jimpang kotrai jimpang AIDS labande jimpang TB labande ka jimpang kotrai ka bakta ki khmat bakta ki skor kotrai ka jingkin jujunga khle ka balong ki migraine ko jisu bar ki wei ki jing shitam ki bakta ka skor ka bakta ka rendang ka bakta ki thir bakta ka met baro ka wei ki bakta yu budlum bakta ki singka ye kidney ye ki badi ki joint baro kini ki jimpang mat ka jingpan mat ka pang mat kabaka kini kejing jingam jogi kejat ibaro ha kerteng kejong jisu kene ka wei pakawe ka jingpang banga shim kerteng menta ha ka kerteng kejong jisu nga hukum ya pa jingpang jing sitam bapan mino kumne bapan kan riano kumne ha ka kerteng kejong jisu mi kumne ha kerteng jisu trying a duai ka jingpin khia kan ka por pediang kan ka por ka jingpin khia ha ka kerteng kejong jisu kan ka por ka dan ka jing sitam jo pi kalab ne ki kejat ki jom pi kalab ne ki jing tersan kalab ne ki jing dat kalab ne ki jing dat jing ki dur khmat jong ka khmat kalab ne lembak ki sinus kalab ne lembak ka no ka jingpang ki jingpang benyat ki jingpang do benyat ha ka kerteng ka jong jisu nga keren ne ka jingpin khia ha ka ne ka por pediang ne ka por ka jingpin khia pediang ka jingpin khia ha ka kerteng ka jong jisu pediang ka jingpin khia ka jinget ka jong pi on pen khia ai pi ka tien ka jong blei kong da ka jingjem snam ka jong utrai la pen khia ai pi da ka jingjem snam ka jong utrai la pen khia ai pi da ka jingjem snam ka jong utrai la pen khia ai pi pediang ne ka por ban nget ha ka kerteng ka jong jisu ya ka jingpang ka jing sitam ka balong kumno ne ka por na duai ka jing pelat ha ka kerteng ka jong jisu bad baro ki badan ka ne ka men jo jing shepting ka baidai ba kane ka jingja ka baja manta ha kane ka perthai jingi baro ko wai na duwai ko jisu kane ki min sem jo jing shepting ki min sem jo jing kulmar jingmod ki min sem ki ba penting ben shepting ki ba pen kulmar shibun ke ha ka kerteng ka jong jisu nga duwai ba kan riano ha kane ka pori na ka jingmod jing perkhat na ka do nor ka jungi na ka jing snow ka jungi kini ki min sem baro ba kan riano ha kerteng jisu try memshim ai ka min sem jo jing shepting chum ai ka men sim ko try jisu bangin im ka ngin im ha ki jing shepti ha ki jing kulmar ko try namar name kam juwan ka jing kulmar ko try name ka wan ka jing pen scam name ka wan ka jing long jai ka wan ka jing suk ko try jisu try ngadwai kinu ki bayo ko try jisu ya ki bayo ya ka jing pang corona ko try jisu ki ba test ki ba mi ko try ki ba pen pau bagi la yo ini jing pang ko try ki bayo ko pa nu khnyang ko try ngaduai ha ka kerteng ka jong jisu kini ki kes baro ki balong positif ha kerteng ka jong jisu ngaduai ba kumne ka jingpin khia kanwan kumne ka jingpin khia kanwan pediang ki kamba ha kerteng ka jong jisu pediang ki kamba ha kerteng ka jong jisu pediang ki kamba ha ka kerteng ka jong jisu ki corona virus baro ha kerteng ka jong jisu kin umno kumne hi na ka met ka jompi ban ngaduai ka jing yada ka ba kerpang ka jong utrai ka nong ba megala jingi baro ko wai
ngawanra eki border area jingi borok kawe jong Meghalaya apo ka snam ka jingi da ka jame ko pa try nga duai ko jisu ki bale ka business ko try nga duai kin roy kin manbha kin shambha ko try ki badan ka business ka barit nga barit tam ru ko try bar ki badan ka bahe nga bahe tam ka jisu nga duai ba kan kandan ka jing seiso kanan ka jing roy kandan ka jing manbha ko try bar kinum do ya kan nong ko try jisu ko pa kandan be ka jing mi kandan be ka jing kurku aka kam ka ti ka jong ki baro dan kajing saiso haka kam ka business kajing ki baro ka nga duai kan ka por kinlong ki baroy ha kertang jisu nga duai ka baide ba ka puli ka puti baro ka puli ka dangle ha kertang ka jong jisu nga duai kajing kurku kajing saiso ha kertang jisu ki badan kam ka jam nga duai ka kertang jisu priang kumne ki kamba kajing pelat kajing pen bari ka jingkang balakang la pleno ha kertang ka jong jisu nga kurku pi wei priang ne ka por ha kertang jong jisu kan ka por ha ka kertang ke jong Jisu Christ balong utrai ki trai usiem ki siem pediang ne kapor ke kam ke jamba batam pediang ke jingkurku ke business pediang ke ki kamba ka met ke jompi ka bede ka kot ke kya pediang ne kapor pediang kertang Jisu ngadwai ke jingsuk ka longyeng ka longsam ka jingilong teli ka jingiet ka jingie pen ko ngo iwe ka jingie penret iwe o ka jingilong teli ki babon ki bentang ngadwai ke jingsuk ka longyeng ka longsam jong iwe piwe ki ba yo sngo kini ka jingduai kanu ka bawan ra ka jingkul mar ka bawan ra ka jing jot ka jing pra ka sem nga sneng uni baman bro ha kertang Jisu nado ka sngi un kan riano na ka sem ka jompi kini kibalong edik haka kibalong edik kabade ba ki drugs kabade ba ki kihan kabade ka no ka jingmelian ka basniu ha ka tengu Jisu ngaduai ya ka snam ka jong Jisu ka jingim jompi pudiang ne ka por ka jing pelai pudiang ka jing pelai nga hukum kini ki mensim buai mensim ki mensim kerni mensim tok mensim sukor ki mensim ki ba kwa ban penjat ila ka jong ka jingim ha ka tengu jong Jisu kini ki mensim di mensim put baro ha ka tengu Jisu kin riana kumnehi ha ka tengu Jisu pediang ne kam ha ne kapor ki kamba ha ka kerteng ka jong Jisu pediang ne kapor try ngi ai ngo ngis ngongo eme ko try shame batang shame ka buram baro ka weng ai ko Jisu kurkui we pi we ko try kurkui we pi we don rengkat ko Jisu we pi we ko pa don rengkat baki ministry baro don rengkat baki balang baro ko pa don rengkat ko Jisu ko pa but i we pi we ki shakri ki jame ko pa baki ki bayang hakmat ban duai banya side na ka benta kari ka jaban ri baro ko we ko try don rengkat ma me ko pa kurku ko Jisu sumare dai ka nomba jengi baro ko we ko pa ngaingo ngasngongo yeme ko pa haka kerteng ke jong Jisu ngi doang ipan amen but amen ublen kurku ipi kod yu Jisu ong try map ye ngai ki pop jonga nga pediang eme ka jingim jonga duai kumta pin mat yiki kamba pini ka jingsuk ka hoi ka tma kandon ki jingele kindon utrai ula kular ban pelat yengi barok na kita ublen kurku ipi pilaban phone nginyo ban duai banyak sulok na ka banta jongpi ublen kurku amen